khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Wan shan lang noh bad nga, ngin ïaleh kmen, ngin leh sngewbha. Jingpang jingswai kan phet sha jngai, bad phi ba ïeit ngam don jingkhuslai. Haba jingim nga la ïoh mad, na phi ba ïeit sa shisien pat. Ym don dawai ba la pynjem, dei tang ma phi ban ai jingkmen. Te khublei shibun Bah Arman ïa ka por ka jong phi. Ngi na ki ïoh khublei ïa phi, phi don lang ne. Te ka jingrwai jong phi, ïathuh ïa ngi lano phin pyllait noh ïa ka jingrwai jong phi, jong ka jingrwai. Ngi ka trailer ka la pyllait. Khublei phi baroh ki nongïapeit bad nongïasngap ïa kane ka news. Te ai khublei kyrpang eh ïa producer director jong kane ka film Jingim. Te hangne ngi don lang bad i Naki, Naki Wanda Warjri, bad nga Arman Disiar. Te sngewtynnat ban pynpaw sha phi ba ha ka 20 tarik jong u bnai November ngin pyllait ïa kawei ka jingrwai kaba ngi ai kyrteng Nga La Ïoh Mad. Bad ïa kane ka jingrwai ngin pyllait ha ka channel jong Kiki Garage Studio. Te ka por ka long 6 baje janmiet. Te mynta ngin phai sa i actress jong ngi. I shu peit dom ïa phi ruh mynta. In rikhi noh to, kumto ka ngi tynnat. Te ïathuh ïa ngi, phi la kwah ne ban ïohi noh ïa lade ïa kane ka jingrwai? Khublei shibun ïa phi baroh ïa kiba sngap ïa kane ka khubor mynta. Bad nga ruh na lade nga la kwah palat ba kane ka music video jong ngi kin pyllait doh kham kloi. Nga ruh nga la kwah palat ba ngan ïohi ïa lade bad kumjuh ïa kine para ba ïa lang. Te nga kyrmen ba kane ka jingrwai ruh kan long kaba hit haduh katta katta lyngba ka jingkyrshan jong phi sha ki paidbah baroh. Te kumno phi ïathuh ïa ngi, kumno phi mih ha kane ka jingrwai jong ka film Jingim? Phi don bynta ne em ha kane ka film Jingim, kumno phi mih ha kane ka jingrwai jong ka film Jingim? Hooid, ha ka film Jingim ruh nga don ka bynta ba ngi ïa shoot lang. Na kata ka daw nga ruh nga sa ïoh bynta lang ha kane ka music video ba ngin ïa ïoh ba ngin ïa shad lang bad kine ki jong Arman, jong baroh ki artist kiba ngi don bynta lang ha ka film Jingim. Te phi, hadien ba ka trailer la pyllait, ngi ka trailer la pyllait to ka jingrwai, phi sngew kumno ïa lade, phi sngew ba kan shong shit ne kan pynhun ne em ïa ki paidbah? Ha ka jingpeit jong nga te nga i tang na ka trailer ruh ka la pynsngewbang, la pynsngew shongshit lypa ïa ngi ki, ka mynsiem jong ngi iwei pa iwei baroh khoit. Naduh kiba ha ïing ha sem jong nga, naduh jong Arman baroh. Te nga kyrmen ba ki paidbah ruh kin long kajuh kumba ngi sngew ma ngi. Ba ynda ka la mih kane ka music video ruh kin sngewtynnat ïa kane ka jingrwai bad kin ïa shongshit kumba ma ngi ngi ïa shongshit lang baroh. To phi ïathuh ïa ngi kane ka jingrwai namar ba kin pyllait shuwa ban mih ka Bijou, shuwa ban mih ha Bijou Cinema. Te phi don jingkyrmen ba kane ka jingrwai kan nang pynsngewtynnat shuh shuh ïa ki paidbah ba kin wan, kan kheiñ shuh shuh ïa ki paidbah ban wan sha Bijou Cinema? Ha ka jingsngew jong nga te nga ngeit skhem hi ba kane ka jingrwai, ha namar ba kin pyllait ha ka 20 tarik mynta u November. Te nga kyrmen ha shuwa ba ka film hi kan mih, kan shongshit shuwa kane ka jingrwai bad ki paidbah ruh baroh kiba ïohi kane ka jingrwai kin kmen ba kin kwah noh dik dik ban ïohi sa ïa ka film ruh kumjuh. Ba kin ïoh shad ha Bijou. Ba kin ïoh ban ïa shad lang hapoh Bijou ruh. Kumba ma ngi ruh ngi la ïa shongshit lang. To don bok ba ki paidbah kin ïoh shad lang ha phi ha Bijou ba ka jingrwai jong phi. Te ïathuh ïa ngi namar ba kane ka jingrwai ka ai kyrteng, ngin phai noh sha Arman ma. Ngin phai mynta sha Arman. Ïathuh ïa ngi namar kane ka jingrwai phi ai kyrteng Nga La Ïoh Mad. Batai khyndiat ma phi, ka dei jingrwai, ka dei ka thew ïano kata ka jingrwai Nga La Ïoh Mad? Kane ka jingrwai te kat ka jingsuk jong nga ka long ba Nga La Ïoh Mad la long noh ngi mad ïa kata ka, na ka jingdum sha ka jingshai. Ngi shu ong hi. Namar baroh shi katto ka long nuksa noh ka dei lyngba ne ka khlam kaba la jah baroh shi katto te la jah jar. Te kyrmen la long mynta pat ka la long biang kumne te la ha kane ka jingrwai pat ka thew ïa kata te ba naduh nyngkong ka long ka dum kaba long ngi la ïoh ïa ka jingdum, hynrei mynta pat ngi ïoh biang ïa ka jingshai. Kata kan te kyrmen skhem ba kane ka jingrwai kan long kaba ai mynsiem, kaba long kaba pynsngewtynnat, kaba la long noh kaba pynkhih im biang ïa kane ka, ïa ka jinglong jingkmen jingsngewtynnat, ka jingenjoy jong ngi. Kumba baroh shi katto ngi la duh ka jingenjoy. Hap ong noh ha ki ka, kane wan lyngba ka jingwan kane ka khlam corona. Te ha kaba mynta pat ngin sa ïoh biang sa ka jingenjoy kaba kham sngewtynnat palat lyngba kane ka jingrwai. To. Wan shan lang noh bad nga, ngin ïaleh kmen, ngin leh sngewbha. Jingpang jingswai kan phet sha jngai, bad phi ba ïeit. I Bah Arman i ong ba kane ka jingrwai Nga La Ïoh Mad ka thew na ka jingdum sha ka jingshai. Kaba ki briew ki la don hapdeng jingduh jingkyrmen, hynrei ka wan biang ka jingshai. Te phi pat phi sngewthuh kumno ïa kane ka jingrwai Nga La Ïoh Mad? Ha ka jingsngewthuh jong nga te, kane ka jingrwai ka long, ka la thew ruh shaphang ka jingïeit. Namar ba ka long noh naduh ba ka wan kane ka khlam, ka la don kane ka lockdown ngi. Te wat shi samla ruh kim ïoh shuh tang ban ïakynduh. Ïoh na Arman. Shi samla ruh kim ïoh shuh ban kynduh. Te hadien jong kane ka lockdown pat, te ki la ïoh biang ban ïakynduh, ki la ïoh ban ïa pyni, ban share biang kata ka jingïeit iwei ïa iwei, na kata ka daw kan sa, ngin sa ai kyrteng ka jingrwai ruh Nga La Ïoh Mad. Balei ngi ïoh biang ba ngin ïakynduh ïa i ba ïeit ba thiang mo. Na hadien jong ka, namar ba ka lockdown ka la wan, te ngim ïoh shuh wan, wat tang ba ngin ïakynduh ïa ki ba ngi sngew ïeit, ki ba ngi sngew jan ruh. Te hynrei hadien jong ka lockdown pat de mynta ngi ïakmen, em, ngi ruh haduh katno ngi ïoh biang ba ngin ïa don bynta biang ha kane ka shoot, ngin ïa don bynta lang ban ïakynduh iwei iwei ïa ki paralok jong ngi, haduh i ba ïeit jong ngi ruh. Kumta kein. Te mynta ngin phai sha i Bah Arman. Ha kaba nyngkong nyngshap eh nga ai khublei ïa ka Shuwa Syiemlieh Production. Kaba la long la pdiang sngewbha ïa ngi, la shah ïa ngi, la khot biang ïa ngi ba ngin leh biang sa kane ka music video. Te ha kajuh ka por ïa i Kiki Garot, iba dei director jong kane ka film Jingim. Nangta sa ïa ki producer Bah Section Syiemlieh. Bad ïa khamtam eh ïa kito ki nongrwai mo, ki nongrwai kiba la pynbit pynbiang ïa kane ka jingrwai. Ngam da tip kyrteng ki nongrwai, hynrei hooid ai khublei ki, la ki dei nongrwai kynthei bad shynrang, bad nongpynbit pynbiang ka jingrwai dei DJ Wanshan. Ïa kiti ïa nga ai khublei lut ïa phi baroh. Hadien ka mynsiem ka kmen, ar snem tam, ki briew ki la shad man la u snem. Ngi i phi la picnic ruh. Te phi ïoh shad ne em ïa tu ka jingrwai mynsiem kmen bad phi don jingkyrmen em ba phin ïoh ban shad biang sa kane ka jingrwai? Phi kwah ne em ban leit picnic biang, ngi phi leit picnic da film Jingim ruh. Sngewtynnat phi ïa shad. Te ïa tu ïa khyndiat. Hapor ba phi leit picnic phi shad ne em jingrwai Khasi ne jingrwai mynsiem kmen ne kaei ka jing. Sngewtynnat mo ban ong ïa kata dei. Namar balei katba ngi leit picnic te ym ju duh ruh tu jingrwai. Da ong ba ka dei jingrwai lade ruh ma. Wan shan lang noh bad nga, ngin ïaleh kmen, ngin leh sngewbha. Jingpang jingswai kan phet sha jngai, bad phi ba ïeit ngam don jingkhuslai. Haba jingim nga la ïoh mad na phi ba ïeit sa shisien pat. Ym don dawai ba la pynjem, hynrei tang ma phi ban ai jingkmen. Te ngeit skhem ba kumba ki sngewtynnat mo ki paidbah ïa katu ka jingrwai mynsiem ka kmen. Te ïa kane kaba mynta ruh nga kyrmen ba ngeit skhem ruh ba ka dang kham palat shuh shuh ban ïa katu ka jingrwai mynsiem ka kmen. To. Te nga i na ki ruh ki dur ki dar ngi paw ba phi leit picnic sha Sohra. Wei sawdong wan ri ma phi. Te phi pat de phi leit picnic phi shad ne em ïa tu ka jingrwai mynsiem ka kmen, phi shad ne em ka jingrwai Khasi ne, phi leit phi sngewtynnat ne em? Ha ka por ba ngi ïa leit picnic te mo ngi ïa leit da ka bus. Te baroh ki artist ruh ngi ïa don bynta lang hangtu, ngi ïa leit lang hi baroh na kane ka team Jingim. Te ka long kaba sngewtynnat ruh kata ba ngi ïoh ba ngin ïa shad ruh ïa ka jingrwai mynsiem ba kmen. Te nga ngeit skhem ruh ba mynta la dei biang ki por ba ngin ïa leit picnic. Te nga kyrmen ba baroh ki, ynda la pynlait ïa kane ka music video ba mynta, kane ka jingrwai ba kyrteng Nga La Ïoh Mad. Nga ngeit skhem ba baroh kin da ïoh mad shisha ïa kata ka jingshongshit mo ïa kane ka jingrwai. Ba kin sngewtynnat ruh bad ngi ruh, ma ngi ruh ngi la sngewtynnat ruh kata kata bad nga ngeit skhem ba ki paidbah ruh kajuh ki ban sngap ïa kane ka jingrwai. Kin ïa sngewtynnat, kin ïa shongshit kumba ngi ïa long ma ngi mo. Kin ïa mad lang ïa kajuh kaba ngi ruh ngi mad. Te phi kwah ne em ban leit picnic biang sa shisien na film Jingim? Kata te ngi la kwah noh hi ba ngin ïoh noh kata ka por ba kin pynlait sha kane music video ba ngi ruh ngin ïoh ba ngin ïa shad da kane ka jingrwai hi, ba ngin ïoh shad ban sa shisien ïa kane ka jingrwai Nga La Ïoh Mad. Te ïa kane ka jingrwai Nga La Ïoh Mad ngin pynlait hapoh YouTube channel jong Kiki Garot. Hynrei ïa ka full film ngin pynlait hapoh Bijou Cinema Hall ha ka 3 tarik jong u December. Te nga ngeit skhem kumba phi ïa peit hapoh YouTube channel ïa kane ka jingrwai Nga La Ïoh Mad. Ngeit skhem ba hangtei ruh phin sa ïa wan peit bad wan shad lang bad ngi khnang ba kan long ka jingai mynsiem ïa ngi, kan long ruh kum shi bynta ba phi ïa snoh lang ta ka kti kamon, ai lang ka kti kamon kti kadiang da kaba phi wan peit da la ki jong ki khmat hangtei kein. Ha ka jingkwah jong nga, nga kwah ban kyrpad ïa baroh ki paidbah ki ba ynda ka la mih kane ka music video kin ai lem ka jingkyrshan ïa ngi baroh iwei pa iwei, bad khamtam da ka la mih ka full film, jong kane ka film Jingim, ba kin ïa wan, ba kin ïa snoh kti lang bad ngi hapoh Bijou Cinema, ba kin ïa shah lang bad ngi hapdeng ïa kane ka music video, kin ïa wan ban ai jingkyrshan ïa ngi baroh. Wan shan lang noh bad nga, ngin ïa leh kmen, ngin leh sngewbha. Jingpang jingswai kan phet sha jngai, bad phi ba ïeit ngam don jingkhuslai. Haba jingim nga la ïoh mad, na phi ba ïeit sa shisien pat. Ym don dawai ba la pynjeng, dei tang ma phi ban ai jingkmen. To kumta paidbah, hadien ba ngi la ïoh ïa kane ka tarik ma, ha u 3 tarik jong December 2021 ba ngin ïoh release noh ïa kane ka film Jingim. Ngi la kwah shuh shuh ban pynbyrngia shuh shuh ïa phi shuwa ban mih ïa kata ma, ngi kwah ai sa kawei ka gift ne kata mo na bynta jong phi paidbah. To kumta, ngi dap da ka jingkyrmen ban pyntip sha phi ba ha ka 20 tarik jong u bnai November 2021 lane 20 tarik u Naiwieng 2021 ha ka por 6 baje janmiet, ha ka channel Kiki Garrett YouTube channel, ngin sa pynmih ïa ka jingrwai thymmai na ka film Jingim kaba kyrteng Nga La Ïoh Mad. Te sngewbha peit khnang kata mo. 6 baje Kiki Garrett YouTube channel. Sa peit bha ha ka 20 tarik November mo. Te kumta sngewbha ban ai jingkyrshan shuh shuh ïa kane, bad hadien ba la peit ïa ka jingrwai, wan sa cinema, peit sa na ka film Jingim ke mo, hapoh Bijou Cinema, tang katai. To bun jingkyrpad ïa phi. Kane ka jingrwai ka dei ka jingrwai shad ne ka dei ka jingrwai kumno phi lah ban batai ha ïa ngi? Kane ka jingrwai ka dei ka, hooid, ka dei ka jingrwai shad, bad ka dei ka jingrwai kaba biang ha ka beat, nga ruh sngewtynnat ha por ba ngi ïa shad noh hangne baroh khoit ki actor, baroh khoit ba ïadon ba actor ba actress ngi la ïa shad lang. Bad ngi la pyntrei shitom na bynta jong phi, te sngewbha peit khnang bad phin sa i ka jingrwai ba best, ba sngewtynnat, bad nga kyrmen ba phi baroh khoit paidbah ba shu support ka film Khasi, phin ïa shad shuh shuh ïa kane ka jingrwai bad phin ïa kmen lang bad ngi na bynta kane ka film Jingim mo. Kaei ka jaka phi shoot ïa kane phi? Ngi shoot kane ka, ka jaka ba shoot kane ka jingrwai ka dei hajan kane ka pung Umiam, kaba kyrteng kata ka Rishad Sngi Orchid Resort mo. Te baroh shi sngi la don kata ka sngi, haduh naduh mynstep haduh mynmiet ngi pynlut shi sngi. Na bynta jong phi baroh khoit ban pynbyrngia, te nga kyrmen ba phin ïa byrngia bad pynkmen bha ïa kane ka jingrwai ba phi peit mo. Te mano ba shoot ïa kane ka jingrwai, ka long kumno kane ka jingrwai ba shoot? Ba shoot te dei juh u Bah Kiki Garrett, u ma u khlur ba shoot hangne ka dei jong ngi. Te ma u la shoot hi. Ka la kham itynnad shuh shuh, la pynphyrnai ïa ngi. Te ki costumes ruh i bah producer jong ngi la pynthied la ka jong. Te tharai ngi la leh bha, bad ka them shynrang ngi la leh bha. Ki la bun ki side dancers. Wat u nongshad ruh u Bah Kampaw ruh la don lang hangne, u Bah Wanbet mo Shangpliang u don lang hangne. Bad i Bah Golden ruh i don. Te hooid, i la wan kum special appearance na bynta kane ka jingrwai. Te sngewbha sa wan peit kein bad sakhi namar hangne u por ngi la don lang baroh khoit. Nga pyrshang nga leh shitom na bynta jong phi baroh khoit. Te sa wan mo. Nalor kita kiei kiei ki nang ki actor hangne actress ki shad lang bad phi? Ki actor ki dei ki juh hi ba shad lang hi, dei i Kong Naki actress, i Kong Wanri. Hadien i Bah Arman Disiar, hadien Bah Golden. Golden Sohiong. Golden Sohiong, Bah Golden Star Sohiong. Bad ma nga hi, mynta ngi don ha kane ka por. Ka mut na ka film Khyndai Lad phi kynduh biang ta film Jingim, ma? Hooid, nga bad i Golden na film Khyndai Lad ngi la poi mynta Jingim. Te ngi la ïatylli biang, te wat da ngim da tharai nga te ngim da biang sha, ngam tip i Golden la improve ha mynta, te ba nga mynta te long kumto hi, te ba ngi ïarkhie kai hadien camera, te ba ym lah leh, ngin pynbyrngia beit ïa phi. Te ïathuh ïa ngi, kaei ka jingmut Nga La Ïoh Mad? Ka jingmut jong Nga La Ïoh Mad ka long ba kane ka jingrwai ka mih lei khamtam hadien ba ngi la pyrkhat hadien ba wan Covid mo. Bun na ngi ki la hap leit noh sha shnong sha thaw, bun ngim kynduh shuh ruh mo. Te shi don tharai shi jur ruh ba ki sah na kawei jaka sha kawei jaka, por Covid ym shah ma kynduh na kawei shnong sha kawei shnong. Te dei kata ka dur kein. Namar ba ym don dawai, ym don dashin ban pynjem ïa ngi mynta. Ban pynjem ïa ngi, te ngi la ïoh mad biang ïa kata ka jingïeit kein. Ka lah ban dei jingïeit shi paralok ne, jingïeit shi samla ne, ka jingïeit mano mano mo, i khun i kmie kumta ter ter, tangba ka dei ka jingïeit kein kaba lah ban lum biang ïa ngi shi jaka bad kaba lah ban pynjem ïa ngi, tang kata kein ka jingïeit Nga La Ïoh Mad. Ïa ka jingïeit kein nga lah ban ong da khyndiat mo, kumta hi to. Ba shna kane ka jingrwai lei u dei uwei u khlur composer jong ngi, phi la ïohsngew bha, Bah DJ Wansha, mo, phi la ïohsngew bha ïa kata. Bad sa kawei kine nongrwai kine ruh ki dei ki briew ba ngi ïoh na ka online audition jong ka Dhaka Escape, mo, wat la ngi pat ïoh shna ka Dhaka Escape, te ba ngi la pynrung noh na ka film Jingim. Namar kine ki nongrwai ki dei sha nangtei na ri Jaintia, bad kynthei ba shna ki dei na Jaintia, ba rwai kine. Te u nong compose kane ka jingrwai ruh u dei na Jaintia, ki nongrwai dei Jaintia, bad kumta ngi lei ba don shane ka ri Khasi Jaintia baroh ngi la khie wan mo, ngi la kwah than ban poi noh, ngi la kwah ban poi noh ka jingrwai ba phin i, ba phin ïa shad lang bad ngi kein. Te kumta peit khnang ïa ka jingrwai. Te shuwa ban kut kane ka program sa mynta mo, ngan ong ïa phi ba Sngewbha ïa peit ïa shuwa kata ka jingrwai ha ka 20 tarik jong November 2021. Ba sngewbha sa like, sa share, sa comment ki jingduna jong ngi. Nang bun trai jingduna, kumba wat kata ruh ngin da ïa na kata jingduna ngan lah ban improve lade. Bad ïa ngi ruh kumjuh mo kum ka team jong ka film Jingim. Bad kumta peit ïa kine ki jingrwai, bad ngi kyrmen ngi kynduh ïa phi baroh hapoh Bijou Cinema Hall ha ka 3 tarik December 2021. Tang kata, khublei shibun ïa mo. Wan shan lang noh bad nga, ngin ïaleh kmen, ngin leh sngewbha. Jingpang jingswai kan phet sha jngai, bad phi ba ïeit ngam don jingkhuslai. Haba jingim nga la ïoh mad, na phi ba ïeit sa shisien pat. Ym don dawai ba la pynjem, dei tang ma phi ban ai jingtngen.